Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. I Doctor Inda Keolin Kharbuli, MBBS, MD, DM Nephrology, i dei i doktor ba nyngkong eh ha ka jylla jong ngi, iba la pyntbit ïa lade ban sumar ïa kiba don jingshitom ha ki khyllai, ki bym lait um pynjhieh bha, kiba at ki kjat, bad kiba donkam ban leh dialysis. Wan ban ïakynduh ïa i ha Woodland Hospital, Dhankheti, Shillong, man la ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep shaneng. U samla Name Banshai Langthaba, uba la 17 snem ka rta, bad uba la jah rngai na la ïing na ka shnong Rynjah, Shillong, naduh ka 21 tarik u bnai Rymphang 2022, la lap ba u la poi sha ka shnong Nagaon, Guwahati. Bad ïa une u samla la lap da uwei u nongshong shnong Assamese katba u dang shong da ka rel da ka jingthmu ban leit sha nongbah Delhi. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, ka kmie jong une u samla Name Banshai Langthaba, ka Kong Yomika Thaba, ka la ïathuh ba ha ka 4 tarik u Nailaber 2022, ki la ïoh jingtip lyngba ka telephone na uwei u briew uba la pyntip ba une u samla u don hapoh ka shelter home kaba don ha ka shnong Nagaon, Assam. Hadien ba u la ïohi ïa ka poster jong ka dur une u samla ba la tah da ki bahaïing hasem ha sor Guwahati, bad dei ha ka 9 tarik u Nailaber 2022 ba ki bahaïing hasem ki la leit ban shimti noh ïa une u samla hadien ba u la sah ha shelter home haduh 10 sngi kynthih. Ta 11 dei la dep jah na ïing, la 11 sngi pat de ngi ïoh jingtip na poh. Long ki dei ba phone na poh Guwahati ba ngi ai ka newspaper poh Guwahati em. Te nangta pat de u don uta u briew u lap ïa kata ka, u ïoh ta ka khubor kein, long kiba pule khubor ki dei na shapoh Assam state. Te nangta pat de u phone kein ïa i khun. Ta ka por ka dei ba ngi dang wan na poh Guwahati, wan tah poster sha Guwahati. Kylleng kylleng to ngi leit tah. Nangta pat de namar ngi peit ki kot khubor ka la mih ka dur kaei kaei. Mar syn ai kumne, ka mut kum lashai ngi la ïoh ïa kata ka kot khubor ba ngi poi na ngi mynstep ngi la ïoh ta kot khubor ba ngi phah. Long ba ngi phah ban pynleh ïa une kein, dei paralok jong i khun jong nga ba sah sha Guwahati hi. Te hadien de uta u briew kein ngi la poi, la wan phai noh na te. Kam don hi pat de kata ka mynsiem kaban ong ba ngin ym ïoh shuh ïa u, wan beit kata ka bun mynsiem jingkmen te. Hapoh ka dang ïa na ting ong ngan sa ïoh beit ka good news na poh u pulit ei mo, khamtam ba ngi ai nyngkong ïa u pulit. Hadien de hangta ka dang ïa na ting, ïa na ting, im tu na poi ha Umsning kein. Para Umsning, u phone uta u briew kein ba ïoh ban pule ta ka khubor. Te u kylli ei ne khun jong nga kein. Namar ai number phone ïa khun jong nga. Te hadien de la phone pat de tu ong ba u dei uta uta, ong hooid dei u jong ngi. Te ong o don shata shata. Te mar syn ong hi kumtu kein. Ngi pat de wan leit shaw kumtu, tu kot sla ym don. Te ngi wan sha ïing, te da poi ha ïing pat de ngi pynbeit. Ngi phone biang ïa u kein. Te phone tu Chennai, namar ki la buh Chennai. Te ngi da phone pat de tu sia ong ba wan shaw noh. Lashai ngi sim tu. Ngi dang don problem pat de khyndiat. Te ngi pan por na u kein ngi wan shaw pat na Sibala. Na kaei kane ka jaka phi lap ïa i? Kane hapoh Nagaon. Nagaon. Guwahati. Assam state ho. Assam. Te phi ka la jngai na Assam te. Phi la kylli ïa i ne em ba kumno i poi sha? Em, kata ka jingpoi i long ba ita iwei i mama em, u shong hapoh ka train. Te ita i mama mynstep i lap ka jing u long, i la shong kumtu i ong nga long kumno re, i tip long kumba pha U Blei te ïa ita i mama ruh, ba la rangbah briew, i leit sumar ïa ka long. Te hadien de i shong ha ka train em, i ong ba nga i long kumno ruh u long, ym don family mano mano, u don marwei, u long jai beit kumtu te mo. I ong nga sngew ka don kein kata ka jingïatrai. Ka long ka jingktah te kaba kumba kren U Blei namar ka jingmih ka jingphet ka jingnam kiba bun kiba la pynlong jingduwai ïa poh niam ha ei ruh, te ki khun ki kti ruh ma ngi ha ka jingduwai hi kein. Bad baroh hi kiba tip ki la pynmih jingduwai na bynta jong u mo. Mama te i kylli ïa une, une te um lait kren. Te ong shaei phi sah ei te, une te ong Shil, Shil. Shil te ka mut ïa kata ka Shil, ong hana nga pyrkhat ong na Siliguri ne Silchar ne, ong nga la kata khlieh kein, ong ba sa bym lait ban kren em tu, hadien de ong na nga rah noh sha ïing taxi. Ong nga tieng ban buh auto train namar ïoh lap kiba sniew ki kaei ki leh lai lai pyrjat. Ki lah ban pyndukut ka jakti, ki lah ban leh lai lai pyrjat ki kam ba sniew kein. Ne ki ïalam sha kano ka kam sniew ruh. Te ong nga te nga sngewsynei kein ïa u, ong na nga ïalam noh sha ïing. Te mynstep pat de u leit buh noh poh Chennai, na ka ïajan kein ka ïing jong u bad kata Chennai. Te ki leit, u la aiti noh poh Chennai kein. Nangtu pat de ngi te ngi la tip u la don tei. Ne i ba shong, i ba lap ïa ngi i dei Khasi ne? Em, dei Assamese, kiba sah shatei. I ka kyrteng nga la klet kylli nga kyrteng jong i te. Nga shu ong beit mama ta kata ka jingkynduh ïa une la kmen lei ei. La shu ïa ai khublei la shu long kumtu kein bad ïam bad khublei bad ei la shu ïoh em ba la ïoh khun jong. Kata i te mama ruh kumtu ba katto sngi i buh ruh em namar ba ki dang problem ki lain pisa ei te. Hadien de itu i mama pat de i man ka step i peit beit ïa u. Te long im ïa ïa kein ïa u haduh ba ynda ïa u ruh i da la dep ruh ki kam ki Ka slem ha ka la long baroh shi sngi ïa pyndep ki kam shi. Shaphang leit shitu wei jar lai shang beit shitu hap pyndep ïa im tu. Iti mama ruh i don beit ryngkat ryngkat ngi haduh ngi la wan phai te. Nyngkong tang ai nguh ïa U Blei kein na bynta kiei ki kam ba u leh ha ka ïing jong nga ma ngam poi pyrkhat shuh re. Te kaba nyngkong pat long kumta kein duwai ngi ei ei man ka sngi kata bam dih ym nang thiah dem ruh ym nang ma nga ba kun shu ïa peit peit lano ban ïoh news lano ban ïoh ei. Dei U Blei pat u leh kam phylla ma ka jingim ka ïing ka sem ka ïing ka jingim ka jong nga ruh. Te kaba kongsan pat nga ai khublei ïa kine ki seng longkmie. Bad khamtam ïa ki para ki hynmen la jong kiba la don lang naduh ka sngi kaba ki tip u la jah u na mi ki don ryngkat beit bad ngi kein kim ïeh beit kein ïa ngi. Bad haduh kat mynta ki sngi ki dang don beit ki dang ïa mih ïa wan beit. Tang shu la ïoh kumto la ka por ki la wan mareh beit shi ïing. Te nangto pat de mynta pat de beit ki la tip ba la ïoh te ki la ïa kmen ki la ïeh kein tang ki lait por da miet ki wan beit kein man ka miet kim ju ïeh beit kein. Bad ki sawlong kmie ruh mar shu tip ïa kata ka ïoh ki la ïa leit ïa mareh ïa shu pulit namar ka la don ïa ka jingthut khyndiat ha pulit. Namar ba ngi phah ai ka kot khubor ba ka kot khubor ki pynmih ka kyrteng ka dur ba ngin pynmih ka la ïeh. Te hadien next ki ong ngin sa leh ngin sa pynmih biang kumjuh hi ka mih. Te hapoh Assam pat de mar shu phah ngi tu paralok phah kumlin kumlo shai pat de ka la mih na bad dur bad kyrteng bad ki number phone ki em tu kein. Te long to hoi ki don ka jingbakla ka jinglong briew ma. Tang ba ki long ki la ïarap pat de ki pulit ïa ngi ha kaba man ka por ruh ki pulit ki ïarap ïa kata. Ngam haram ïa ka jingïarap jong ki sha kein. Khamtam ïa kine MLA jong ngi ba la ïarap ha ka sngi kaba ngam leit shithi la ïarap pisa ïa nga ei. Khamtam pdeng ka jinglut kaba ym don ba tip mo kata tip to ma nga khun kiba ïing ba sem ruh ki men ki para ki kat kiba wan ki la ïarap ki la ïa ei ha ka liang ka pisa ki ei. Te kumta kein nga sngew wat ïa kitu baroh khoit kiba ngam ithuh kiba nga phah hapoh ki long kiba ïeh hapoh ki mobile ei. Kiba buh jingduwai ei lem kiba nang kylli kiba nang ei na mynta jong u la ïoh ne em. Man ka por long ka wan beit kiba ki kwah ban tip ba u la wan ne em ta pynlong. Te nga sngew kein ïa ki sha ruh bapli. Ki mobile ei to ki don kiba command jingsngewsynei ki don kiba command sha kaba palat pat de kein. Namar balei une u la heh u la rangbah um dei shuh khyllung. Uba mih shini shatai mih shini shatai ka mut u nongleit shabar. Da u la thok u la her shi shi. Ym lah ban bat. Nga ruh nga hap treikam hap ei ym dei ba nga shu shong sah bad u. Nga don i khun ksiew barit nga hap pynbiang bam pynbiang dih nga hap shet nga hap tiew em i. Te ngi ruh ngi don kam ka bam ka dih ka sait ka khlieh ka shet ka tiew. Ym shu ong ban shu shong sah bad u te ym lah kein namar ngim dei ba riewspah ban shu buh briew beit ban shu shong beit bad u. Namar da dei ba ngi ba riewspah hoi por kata ruh ym lah ïa dei. Shisien ba la mon ma u em. Ka mut da phim pyllait phi khang ka ïing em un hala te phi ki ktien un pynpait ki tiar tar ha ïing ruh. Te ngi leh kumno ngi plie beit ka ïing ei. Te da u lap katu ka jingthaw khlieh u la leit da um lap pat de katu u shong beit ha ïing. U don leit sha ïing hynmen sha nongrah ei ruh ngi pyllait u leit beit u wan beit. Um ju ïoh te long u biang beit kein kata ïoh da u la lap tang katu ka jingthaw khlieh jong u kein. Un her pat sha jngai ki leit Guwahati beit um her sha shnong Khasi beit. Kata kaba man ka por kaba ki pulit ki tip ba ki la ju leit sha teng ruh bad ngi.